Ka senjuk kinong sensar shnong nong mensaus imship kadap da gajing sngolingo bat sngo kendit banyu I hakilat pathai khobor ke jing kan tho jong we na kisor dar shnong na po ka hima nong mensaus imship upi nong shlong ha ka kot khobor mau phor ka balami ha ka ar phoi tarik naila arja ar pholai ka ba ong ki pat ba garo ha ki shnong khaput kim kwa ban pendu ya ki epic na asam halor ka ni ka senjuk ka penpawe ka jing bom sngo ya hap bat ka jing persha ka bajur ya ka te ka jing kan tho namar kani kakam kalong kakam bala shulet landat marway jong unong pha khobor khlam ka jing tip lang jong ki paranong sansar ni ki pai ba anong shong shnong ka senjuk kinong sansar shnong ha ka jing elang ka bala long kerki ha ka ar pholai tarik naila arja ar pholai ha office hima nong man saus imship ha ka bala wan bane shimentalang da kinong elam shnong na ki shnong ba pher ha po ka hima kalaya kran banya halor kani kakam batla yo jing penshai na ki sordar ba pher ba kam shimdon kanu ka jing babe kumbala kadau ha ketika khubor ha ka ba kila kan thoru ba gajing pan mi ya ketika khubor kalong tang gajing pan bot nam sniu ya kishnong garo ke badan ha ka than ha po kalang pi sector bat gajing thmu banwan ra ya gajing sngo pher jat ban riu hapring u khasi bat garo ka ba kum ki pat ba ka than nginom la ban pediang satya dalilei ru em ya keren ya kawai kamat ka ba kami haki lat patai kubor haki social media ba kene ka kubor ko ong ba ki pai ba garo ki ba don ha sinong kaput ki ba be namar ba kim kwa ban pendu ya ka ipik ba di kiwe di komen na po ka asam kadon ko ka kubor ha umophor ka ba ong ba ki pai ba garo ha sinong kaput kim kwa ban pendu ya ki ipik na asam kadin ba nagaling jung yu jung tibe kana ngisong kana ka jingelang hakana ka jingelang ngila ya kren ngila ya tai ngila ya wat benya ikinong shong snong kumbal apahune ka snong nong drone kana ka drone para ka noa para ka bangjeng kum paduli hasem talimara umdeng kop modeng kop umdeng siar umdeng piang ngila persyang ban ya kren ikine bat nagaling jung kinong yalam snong jung gili snong kila pentip bat ki ong ba kim don jing tip hagi bedai bat kene khubor ka balami hagi di sini te haba ki kim don jing tip kum ki nong yalam snong kum ki trai snong te kum ka senjuk ki nong shar snong i penpau ka jing susi ba uwe na ki nong yalam snong na po ka snong mau yam sim u bedai usora snong u la penmi ya kene ka khubor ba kine ki snong kidap da ka jing babe hagi kisha kim don jing babe ai ya kata ka jing serendar no jung ki ipik syapo napu asam iki ki ba ki layo napu asam kim don jing babe nomor baru cikata haka jing kren rengkat ka jing setulang batngi baro kini kisnong kidon ya ka willingness lene ka mon ka jung ki bansa ba jam kalaya haga ne ka jing pen baiput ya somoi makko cenga nongmonsau area ni cek songrang nukrang aroba area dongkapa manderang ya langpio cenga dalni makko bezalni somoyo j news ko cenga nakaha wa news ni gaman ono fake news ko ani gaman cengni willing ko paskani ko cenga songrang ni skani ko songrang ni nang nakani ko ya someno ko wa kata ko mejalo akan kapa kata ko post ka pajigala uni gaman ya someno makko cenga j news ko mejalo akan ha wa news ko cenga kandem ka cenga ko jigala cenga dao ya area dongkapa nongmansone area dongkapa acik songrang jika tarang ya songo list donga ya drone parauni noapara bangjeng kompatuli hasem dalimara